Pat ba baro da kanila pentep siya baro ki pat ba nong syong snong pakat kum ka kai phot pala yotlum dakatnat AHN Veterinary Office Ripoy District ha kaba kaladon ka jingyap jong kisnyang ha ka snong penthor bhoi lasa kabahap ha ka bhoi rumbong blok bat kani ka jingyap jong kisnyang ka dei na ka daw jong ka jingpang African swine fever kumta ban khanglat e ka jing sapyang jong kani ka jingpang shkiwei pat kishnong bamarjan nakaliang u district magistrate Ripoy District ula penjeri da ka kendan an chispa sa pusau CRPC bat benaru ya ka snong penthor bhoi lasa kum ka containment zone ha ka bala bu ya ka jingperking nadu ka khat weitrik u Julai 2000 pulai tat hadu bla penmi hukum da kumwepan hakani ka jaka bala penbna containment zone onum sha ye kinong ris nyang bandi ye kisnyang ne kinong oddo ban od bat di ye kido snyang tat hadu bala penmi hukum da kumwepan kinong shong snong kuntup kinong ris nyang kinong di do snyang gi ying od do snyang ki dei ban sange shipor nadu bala penmi ya kani ka hukum baro kinong ris nyang ki badon ha kani ka jaka bala shakta ki dei ban le khut bat ban bot ye ki kendan blabtha da ka office AHN Veterinary bat la perking ru ya ka jingrung ki briu ki banabar shapo ki farms nyang ha kini ki jaka bala shakta kani ka an kantri kam nadu menta kublei shibun